Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha kine ki por, ha kine ki sngi, ngi ïaid ryngkat bad ka Maria Theisotti. Ngi la sdang ban ïaid bad ka naduh mynnin ka sngi. Bad ha kine ki sngi, ki phra sngi ban pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, ngi nang puson ryngkat bad ka ïa ka jingkordor jong ka jingim jong ka. Bad nga la kdew ïa phi mynnin ka sngi ba une u bnai u long u bnai jong ka jingriewblei sha ka Maria, kmie jong ka jingsngewsih, da kaba duwai ïa ka jingduwai rosary sha ka kmie jong ka jingsngewsih. Seven Dolours. Ngi tip hynñiew tylli ki jingsngewsih jong ka Maria Theisotti. Ka Maria Theisotti ka la ïaid lyngba hynñiew tylli ki jingsngewsih. Bad haba ngi duwai ïa ka jingduwai rosary sha ka Maria kmie jong ka jingsngewsih, ngi nang puson man ka sngi ïa kita hynñiew tylli ki jingsngewsih jong ka Maria Theisotti. Nangta ngi duwai ïa ka rosary kumba ngi duwai, hynrei ka duna lai tylli ki khublei, khublei ka Maria. Ngi ha ka jingduwai rosary ngi duwai 10 tylli ki rosary, 10 tylli ki khublei ka Maria. Hynrei ha kane ka jingduwai rosary ngi duwai hynñiew sien khublei ka Maria. Shisien ko Pa jong ngi, hynñiew sien khublei ka Maria, ka burom, nangta hynñiew into hynñiew ka la long 49. To kane ka dei ka rukom ba ngi duwai ïa kane ka jingduwai rosary. Te ki phi ki bym pat ïohsngew shaphang kane ka rosary, yn ai sngew lyngngoh, yn ai sngew phylla, kane baroh ka long kaba la ai pynskhem da ka Balang Katholik. Te ym donkam ban tieng lehse u Father Joby u hikai bakla ïa ngi, ba kum kine ki jingduwai ngim pat ïohsngew mynno mynno. Kine baroh ki don ha ka Balang, kito kiba dang sngap ïa nga mynta ka sngi, leit phai noh sha ka jinghikai kaba mynnin ka sngi nga la batai na dong sha dong shaphang balei ngi duwai ïa kane ka jingduwai rosary. Bad kane ka jingduwai rosary ngi la buh ha ka description jong kane ka channel. Bad katba phi sngap ïa ka jinghikai, bad ngi la buh ruh ïa ka jingduh kumno ban duwai kane ka jingduwai rosary ha ka video, sa peit ma phi phin sa tip. Bad kito ki bym nang ban peit, pan jingmut na kiwei, phin sa nang ïohi ïa ka jingduwai ba la buh ha ka description jong ka video kaba ngi telecast. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, ha kane ka sngi ba nyngkong, nga kwah ban hikai ïa phi ïa ka jingmaïa ba nyngkong. Jingmaïa ba nyngkong na kane ka jingduwai rosary sha ka Maria kmie jong ka jingsngewsih ka long jingïathuhlypa u Simeon. Jingïathuhlypa u Simeon. Ban pynshai shuh shuh ïa phi ïa kane ka jingmaïa, ngan shim na ka Gospel jong u Lukas kaba 2. Kaba 2, 33 haduh 35. Lukas 2, dkhot 33 haduh 35. Ki kmie ki kpa u khyllung ki la lyngngoh ïa kiei kiei ba u Simeon u la kren shaphang jong u. U Simeon u la kyrkhu ïa ki bad u la ong ha ka Maria, ka kmie jong u, une u khyllung un kylla long ka jingpynjot ne ka jingpynim ïa bun bah ha Israel. Un long ka dak na U Blei kaba ki briew kin leh pyrshah. Kumta yn pynpaw ïa ki buit bari jong ki. Bad ka waitlam ka jingsngewsih kan dung syllut ïa ka dohnud jong phi. Kane ka long ka jingïathuhlypa jong u Simeon. Ynda dap 40 sngi jong ka jingpynkhuid, Maria bad u Joseph ki la rah ïa u khyllung u Jisu sha ka temple. Da ka jingshisha, Maria Theisotti kam da donkam ban ïaid lyngba kane ka riti jingpynkhuid. U Jisu ruh um shym donkam ïa kane ka riti pynkhuid. Hynrei ban burom ïa ka niam ka rukom jong ka niam juk ki la bud, namar U Blei um donkam satia ban ïaid ïa kane. Kumjuh ruh Maria Theisotti ba la ka khlem, ba la pun khlem pop tynrai, kam da donkam ruh ïa kane ka jingpynkhuid, hynrei ki kohnguh ïa ka aiñ. Ko hynmen ko para, haba Maria Theisotti ryngkat bad u khyllung u Jisu bad u Joseph, haba ki poi sha ka temple bakhuid, u don uwei u tymmen, u long u nongïathuhlypa. U long nongïathuhlypa, u dang ap ïa ka jingwan paw jong u Messiah. Haba u la ïohi ïa u Joseph bad ka Maria Theisotti ki wan sha ka temple da kaba bah ïa u khyllung, u Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ha u. Bad u Mynsiem u la ong, peit ko Simeon, une u dei u khyllung ïa uba phi la ap haduh katne ki snem. Bad u Simeon dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid u la rwai ïaroh, nangta u la ïathuhlypa shaphang ine i khyllung ïa u Jisu. Ka Maria Theisotti kam shym la ïohsngew shaphang kum kine ki jingïathuhlypa. U angel u Trai um shym la pynpaw ïa ka Maria Theisotti shaphang kine ki jingjia baroh. Ka la ïohsngew na ka shyntur jong u Simeon. Bad ka la sngew lyngngoh. Ka ktien U Blei ka ong, ki la sngew lyngngoh, ki la sngew phylla haba ki ïohsngew ïa kane ka jingïathuhlypa na u Simeon. Bad u la ïai bteng ban ong da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ba ine i khyllung in sa long ka daw jong ka jingjot. Ine in la long ka daw jong ka jingpynpeit ïa baroh liang jong ka jingim jong ki paid Israel bad ka pyrthei baroh kawei. Bad ka Maria Theisotti, phi lah ban mutdur kum ka kmie, ka la dap shisha da ka jingkmen ban ïohsngew ïa kine baroh. Bad ka la ïaroh ïa U Trai namar ka long kmie, ka long ka kmie kaba nang ban ïaroh ïa U Trai haba don kano kano ka jingjia ha ka jingim jong ka, kumba ka la duwai ïaroh ha khmat U Trai ïa ka Magnificat. Te mynta u Simeon um pat pynkut ïa ka jingïathuhlypa. Haba u la ïathuhlypa shaphang u Jisu Khrist, u la phai noh sha ka kmie. Um shym la phai sha u kpa, u la phai sha ka kmie. Hangne ruh ka ktien U Blei ka kdew shai kdar ïa ngi ïa ka jingkordor jong ka Maria Theisotti. U la phai sha ka kmie, bad u la ong kumno? U la ong, bad ka waitlam ka jingsngewsih kan dung sylluid ïa ka dohnud jong phi. Waitlam ka jingsngewsih ka dung sylluid. Don ki nongthoh bakhuid, nongbatai ïa ka jingthoh bakhuid ki ong, kane ka waitlam kaba u Simeon u kdew, ka long ruh ïa ka waitlam jong u Goliath. Waitlam jong u Goliath, haba u David u ïaleh pyrshah ïa u Goliath, u la rah ïa ka waitlam ba heh, bad u mut ban pom noh ïa u David, hynrei David ba dap da ka bor Mynsiem Bakhuid, da ka bor jong U Blei ha u, u la lah ban pynrem suk bad pynïap suk ïa u Goliath. Te mynta lehse u Jisu u long u khun David, u la wan ban ïaleh pyrshah ïa kiba sniew. Bad haba u David u la leit ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa u Goliath, phi lah ban mutdur haduh katno lehse ka kmie jong u David u la khuslai namar u dang ïaleh pyrshah ïa u briew, u radbah, u rangbah uba khlaiñ bor. U la, hynrei haduh katno lehse ka kmie jong u ruh ka la khuslai. Mynta haba u Simeon u ïathuhlypa shaphang u Jisu, u dang phai sha ka Maria Theisotti, u ong, phi ruh phin sa sngewsih lang, phi ruh phin sa kit lang ïa baroh jait ki jingshitom, kumba u Jisu un sa kit ma u halor jong u. Bad ka Maria Theisotti, haba u Simeon u la ïathuhlypa, u dang ïathuhlypa sha ka Maria Theisotti, phin sa ïeng ha ki kjat jong ka diengphna bad phin sa ïohi ïa u Jisu haba dung sylluid ïa ka dohnud jong u da u sum. Uta u sum ruh lehse ïasyriem bad kane ka waitlam jong u, jong ki nongshun kiba la dung sylluid dohnud. Ha ka dohnud jong u Jisu kan sa rung ruh ha ka dohnud jong ka Maria. Ïa baroh ki jingsngewsih jong u Jisu kan don bynta lang bad ka Maria Theisotti. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingïathuhlypa jong u Simeon bad ka Maria Theisotti ka dei ban shah shitom ryngkat bad u. Na kata ka daw ka kmie jong u Jisu ka long kaba kordor ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka Maria Theisotti kaba la shah shitom, kaba la sngewsih ryngkat bad u Jisu kan sa ïeng ha ka liang jong ngi ruh. Lada ngi khot kyrpad ïa ka hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingjynjar, kan sa long ka nongkyrshan, kan sa long ka nongïasaid na ka bynta jong ngi ruh. Ka dei ïa kane keiñ ngi donkam ban ring jingmut katba ngi puson ïa kane ka jingmaïa ba nyngkong shaphang ka jingïathuhlypa jong u Simon. Bad kumjuh ruh ko hynmen ko para, kane ka white lamb ka ïeng ruh na ka bynta ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei. U Paulus bakhuid u la kdew ha ngi bad sha ka shithi sha ki Hebru ruh ngi ïohsngew, ka ktien U Blei ka long ka white lamb ar liang syrti. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, lehse don bun ki briew kiba kren beiñ ïa u Jisu. Don bun ki briew ki la ong u Jisu u la kylla bieit. Don bun ki briew ki ong ka jingbha aïu ka lah ban mih na Nasareth. Don bun jait ki jingïakren pyrshah ïa u Jisu da ka ktien jong ki, da ka ktien jong ki. Te u Jisu u la ïakynduh ïa kine. Haba ki shah kren beiñ ïa u Jisu, ka ktah ïa ka kmie ruh. Kino kino ki ktien kiba bret sha u Jisu ka poi sha ka kmie ruh. Ka Maria Theisotti ruh ka kit ïa baroh ka jingshitom, ka jingsngewsih katba ka la ïaid ryngkat bad u Jisu. Na kata ka daw ngi donkam. Kumjuh ruh white lamb ka lah ban ïeng ruh ïa ki prek ba la pynsah prek ha ka kti jong u Jisu, ka kjat jong u Jisu, ïa baroh ki jingshitom. Haba ki pynsah prek ha ka kti jong u Jisu, ha ka met jong u Jisu, ka Maria Theisotti ruh ka la shah shitom lang. Ym don ki kmie kiba nud ban ïohi ïa ki khun jong ki ki shah shitom, shah ïap. Bad phi bun kiba sngap ïa nga, phi long ki longkmie, phi tip haduh katno phi sngewsih, phi jaw ummat haba phi ïohi ki khun ki don hapdeng ki jingshitom, haba ki don hapdeng ki jingpang, haba ki don hapdeng bun jait ki jingeh. Lehse don ki khun ruh kiba don hapdeng bun jait ki jingtlot, ki jingmlien basniew, ïa ki pop, haduh katno phi jaw ummat. Ka Maria Theisotti kan ym ïehnoh ïa phi marwei. Ïa kino kino ki briew ki khot ki wer ïa ka Maria Theisotti sha ka jingim jong ki, ba kan nang wan sha phi da kaba kit halor jong ka ïa baroh jait ki jingsngewsih. Bad kan pynjem ïa phi, kan pyntngen ïa phi ha ka jingsngewsih ki jong phi. To ko hynmen ko para, katba ngi dang riewblei ïa ka Maria Theisotti, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, to long kiba kloi ban khot wer ïa ka Maria Theisotti. Kumba nga la kyntu, to long ba kloi ban shah jingit, to long ba kloi ban kyndiah na ka bam ka doh, na kumjuh ruh duwai rosary. Kumba ngi la batai ïa kane ka rosary, ngin duwai ïa ka rosary kaba nga hikai naduh mynta ka sngi ïa phi. Sa nang bud ïa kane ka jingduwai rosary, kan nang ka long kaba seisoh, namar ha kane ka jingduwai rosary ka don bun ki ktien U Blei kaba ngi pyndonkam. Te ka long kaba seisoh shisha shisha ha ka jingim ka jong ngi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha kane ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, ba ngin nang ïai bteng ruh hadien ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, ngin nang ïai bteng baroh shi bnai, ngin nang duwai ïa kane ka jingduwai rosary. U Trai U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingailad ïa ngi baroh ban puson kyrpang shaphang ka kmie bneng. Ai kane ka jingduwai puson shaphang ka Maria Theisotti haduh ka 7 tarik ban pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong ka. Pynïoh ha ngi ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingai kyrpang, ba ngin long kiba riewblei, ba ngin dup lah ban duwai ïasaid ruh na ka bynta ka pyrthei, ba ngin dup lait kloi na kane ka jingpang COVID-19. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.